Shubor nakaslem jong unong san hima. Menda kasngi ka khat phra tarik naitung katu kaningut kinong shong shnong kibade na nongjrong ka bahap hajong ksha PHC ilalet bane kendo ek menteri katanat ka koi ka khya jong ka sarkar jila ka Dr. Mazel Amprin Lingdo ban persha ek jingpen kan ria kam ki arngut ki doktor ki bapet hajong ksha PHC habakran wat unong lum khubor ki let ho baga jing persha ajong ki ka jingpen kan ria kam ki arngut ki doktor ka de na mar ka jing roi bat jing kieu bat ka jing kala kiba kila yu i hajong ksha PHC bat kumju hagi sub center bahap hajong ksha PHC nadu bawan maki ngiyo i dala ki jong ki khmat ba shibon ki kam ba i doktor AK Nongbri ilatrei ban pinbet penbyang ya ka kot ka khya hagi than jong ksha ki laong kinong thya pang bat nong shim dawai ru kim dei e tang ki bahap hajong ksha hendai ki dei ru na ki we ki PHC ki re thu ka jing transfer ki arngut ki doktor ka ta bhai ki nong shong shnong jong ni ka than namar ka jong ksha PHC ka hap ban pet hadu sau phau tam ki shnong bar ka jing do jing mentoi kan de yu ubapun balang terteng dengan kedai di pahalang merko ada nakon jong bahas apa jong ksha PHC ke kejusan yuan mentah kesini hangni apa de apa sekretariat ban ya kedua ya Dr. Amprin kedai health minister nama ban yo i haka khalsan tarik mentau nai kami do ada ba arngut di Dr. na jong ksha PHC di jak transfer ke nakalian jongi ni penpau ka jeng sosi ke bakau nama ba nyemtip nak ke daw bagi transfer kini ke doktor arngut mangi iba ka jong ksha PHC minta ndai tang ka jong ksha PHC ndai ka dai pi sub center ki bahap ka jong ksha PHC ni iba minta ki trei kam bha nang ba ka jing ki jong ni doktor AK Nongbri badai in charge ka jong ksha PHC te bang yo iru sibun ki jing kelah po jong ksha PHC ke ba doktor lale nakabenta ka jingbet jingbyang jong pada nong shong snong jong ni sethe nado ba iwan mai sipun ki jing kala menta ki lami apa jong ksha PHC bat ni ba menta lei ki jing sna ki nang penhe ya ki kamera ban penhe nong pang bat ki don ru ki jaga ki ba penkilamet ya ki ba pang ki kalong ka bas ngodiau ban yo i ba lem kanu ka daw ba ka jing tip ba isu sha transfer san ki nakaliang jongi ndai ya tang mangi ho nyawan hang ni tang khimbian ngut nama ba ni perkhat ba banyawan pun kampung ke nama ba ni kwa banyakren maka jinyakren kalong tang khimbian ngut bangin nyakren nimla banyakren pun maka tar ka dekaan hang ni banla banyurun pun masako ke nyawan tang khimbian ngut ba ka jinya sau tho jimut lang ni wan ra ru kini PCT kini kikat ba ni ai kawai ngila det ai Dr. Amprin ha ka IPS jongi ngila det jo kasih kusyo jong tiru bagi lagi sip nani di bagi kini kiwe ru ni ka ka ni de kiwe ka de department ke bari pe jang kalian tempat kerja ke haka di sisa ngai ba ka jong ksha PHC di doktor ilatrei ba nama ba ni pe bagi nong pang di bawan hang thia jong ksha PHC kam de tang bahap jong ksha PHC kidai na kiwe ru ki PHC ibri ki wan ban sim dawai ki wan ban tu sakati ka jong ksha PHC nama ba ka de ka babyang nama ki ba ka byang na dong sa dong ke na kaliang jongi haji sha ngim kwa mo nama ka sarkari ka de ka bapet ya ka jing bahag ka jing mer jong pat ba ke ngim kwa ba ka sarkar kan susai kan san kini ki doktor jongi arngut nanti na po jong ksha PHC nama ba ka yap PM ni kadai ka jing kot jing khia ke nakaliang jongi ni persyajur ya kan ka jing transfer kensan ya kini ki doktor arngut ke nakaliang jongi jisha ni ong ba ni kwa ban keren ba di Dr. Amprin ma ba dai health minister ke ni kwa ba ngin ai ka jing kerpa ti ba kum i kadai pe nakaliang ka kot khia ba indang penne ya kini ki arngut ki doktor angke nama ba lada kini ki doktor arngut ki lami kakot kakya kaya PM jong beriau ka hanjong ni sakit tip ka ega banjia lakana sien pelawan bannya kendoi aji sya la lai sien lawan bannya kendo ye i tang bangim dia bannya kendo ye i namar kiong be ban bo appointment te dang la bo appointment ro ngim yo ai dia mentah kasni ro kiong bang haban bo sya ka appointment saya kendo ye i ngim tip
Akan kadut ban bu appointment ban ya kendo i kata ka song ka jin batai pada jom i te ka siti ngalayo ban ai i te ngat mi lenti ba mai in pule ya katu ka siti ban i ai ba in ped wah ini kini usma ban la ai po media te ngat mi lenti ba inde i ke badon kam na ka benta jom ni pa ka sa itu ya kata ngam dat ke bahan namar bakin tho kim pensyai pada ba transfer ita te ngam dat ya kata ni sukmi lenti beta badai pe ya kani kin ya ka badan kam hata ji yo i ga jongam de tang ga jongai babun balang hi ba nilai i ba ka jin tre jongki na do ka rukam sumar ya kinong pang du ka biang na do ka rukam ban maintain ya ka hos ya ka distance ya ka PIC ru ka biang ba ni pe ba i don ru ka lat ka plan jo i ba in nang penbahas susu yang kita PSC mde ya tang ya PSC wat ya kiwe ki sub center bahap macam sa PSC ke na kalian jongi ya mentahi ngin panang bandong ai ke lada ibadai pe ya dokter antarin ibadai pe ya kalian ka ke lada imde ai ke ka song hau pai da ni haban song ya song ni haban ya perkat in sa sim karai ka ke bangin jam pa